Te session part perlokron tungnya page yakni ka purum kwai lani ka notice kwai ka bandai la shai ka singi ka shitrik bre nyau ajabsan hang pe ha sakwang Southwest Ksil district ka pung thmai jing ba deng kharjarin te bain pnya yakni de iba bayane thongni berkiparlok te ka por kwai ka dena du ka por knaib jim step hadu arb jejen mit par ka dei ru ka singi ka ba ar te porlowon kijing ai swag lang ni kum kong san pojar ka ba pojar ka balai san hajar ka ba saulai hajar ba ka san arjar ka te nalok ni price kin don ki construction price ar photoli hakador shajar marway te ka ticket khwai ka tak sau spa shiruang wei khwai te hakite ki pung la yoban the do kha ar kuntal te lasha ka singi kan don ru ka lokidru hangte ha sakwang te programon ka por bujaka ka dem ta ka lai photrik banai jun ajob san ka bre ka sin kong handai ka jingwan po jong ki programon kan duna shabalat tangil skem ma pino yawan banyak san lasha ka singi ka bre ka sib ar hangte ha sakwang ha ka por Kena berjim step berkenkur kepor abje jermit teki price long tu bang layo ban bu notis te so bahasawan banyak kesan kena game yang babai net thong ni hang tai ha sakwang Buat kasat nak ini. Bang ini.